To ïathuh ïa nga jer kyrteng. Lada long ba don jingïakhun Mawlumala ka long tang ha Mawkynrew. Ha Sohra kita dait ba ki dei ki sitting. Hynrei shano ba ka leh? Sha Jaintia uwei um don. Sha Bhoi uwei um don candidate. Sha West Khasi Hills uwei um don candidate. Pynïakren kop ïa kaei? Lada jop iwei ha tnum kali, u Bah Prestone to um shah ba pynshong wat tang ha football ruh. Ha tnum kali. Phi thngan ngi shu ong shim nga da ka um kynting sha bneng. Ïa u trai te ngi ai ka um, ngi ai da ka Sintex. Hynrei ïa phi ba shong ha tnum ngin ai ito i bilor plastik ba rit. Tang ma lait ka ïap. Ka dei ne ym dei? Te na ka daw u trai te u trai. Pynjop ïa u Bah Dukan Sing. Prestone bad u Conrad kin wan barabor hangne. Kata kaba nga kwah ban ong. Lada phi pynjop ïa u Bah Dukan Sing ka mut arngut ki MLA ki don. Nyngkong u Kan Sing ba ar Prestone. Phin ïoh ne kum kata? Ne phin ïoh kum kata kaba husiar? Hynrei nga sngewsynei lada kiwei kiwei kine ki paralok bapli. Ñiah kali hi marwei. Lada pong shor tayar ruh ha bujli hi marwei. Lada kdiah auto steering hap repair hi marwei. Namar ka team kaba tlot. Ngi dang shu peit ka World Cup man kine ki khyndiat bnai. Balei ba ka duh ka Argentina hapoh ka jingïalam u Messi ka jong. Phi peit bha namar ka team ka dei kaba khlaiñ. Ban khlaiñ tang captain marwei lehnohei. Hynrei baroh 11 ngut ki player jong ka Argentina ki dei kiba satar, kiba khlaiñ. Nalor ba khlaiñ u captain, ïoh rah ïa ka thong, ïa ka nam, ïa ka burom. U captain jong ngi hangne dei u Bah Dukan Sing. Phi ki dei ki player kiba bit. Ngi dei ban rah ïa ka kop mynta ka kynti. Ngi dei ban rah ïa ka kop bad ïa ka thong ban pynjop. Kito ki jingangnud jong u Bah Dukan Sing nga ngeit skhem kan sa urlong. Hapdeng jong kato ka khlam, hapdeng jong kato ka jingeh kaba shyrkhei ba une u bapli, nalor ka duk, nalor ka jynjar, hynrei u ïaid kylleng sawdong jong ka konstituensi ban ïohi lem ïa ki longïing ki longsem kiba duk, kiba jynjar, kiba ïam, kiba lynñiar namar ba wan kato ka khlam. Te tang kata ruh nga tharai ngi la sngewthuh ïa ka dor jong ka jingtrei une u samla rangbah jong ngi. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.